Kerteng ka ionization energy. Ionization energy. Kay kani ka ionization energy. Ngan tho ang ne ngan chu tho be na ken ka ba ret bat ka ba kroi. It is the energy tho E energy required to remove electrons from the outermost shell. Outermost shell nila man khodru or from the valence shell. P menne mentan orang batas pang to positivity ngong ba elements of group 1 jangan simnuk saw sodium, it loses one electron, it becomes Na+. Kumno ne electron suja ala kaja jisa kade banton ke air ke balapan penja ino electron tiga ba penja ya kane ka ya uni way electron kade kane ka ionization energy. It is the energy required to remove electrons. Ban so thu shu ekato shuken une nucleus haka first shell, second shell, but third shell namar sodium udon ya ka atomic number 11 2 8 and 1 2 8 and 1 they hangnya first shell undon 2 electrons, second shell undon 8 electrons, third shell undon 1 electron. Te badlong stable ngitan kam tang new 2 but ngitan kam new 8 ngitan kam new 1 takadaw ni haban remove no ayaw ni electron te ban remove yo katu ngitan kam ka kanja energy kata ka energy kadai ionization energy but nan puligang energy required to remove electrons from the outermost or shell or valence shell. Te kani how does it vary across a period and down a group? Tamut nginyapayang niya across a period namar ka jingkali ka syakwan ben across a period but down a group. Explain the variation of ionization energy across a period and down a group. P mene ngan sedang suara te across a period hapor ba nga draw itu mene P ba kani kadangjan I mean kini ki kani ka jingdraw juga kini ki ball nga laban ken bani ki atoms ki dangret ngan es tu but kat bangin ang po siya po kanang he but ngan batay shwai pi ne nga thai de fiat rum seneng phi ibet ya ki bruk bia it arngot si samla la ta ki it adu kata ngam thai na phi iba ki jinga ba ki ya cha jingai iwe phinomi hiru ba iwe inia na katai koi kaliang bat ka kan thai usandang nya na katai kaliang ba kan thai ga ya na kaliang am phinomi ya kata namar play ba ki it haba kadon ka jing it kene ka size le ne ka volume ngan chu ai kum kan usa ru current balai current namar kadon ka jingya tan ka ba khana preng jong tu shandram bat tu kan thai aga bangila ban so thu ba ka de ka jing in ba ki magnet ru kat ba ki ne magnet kita klan banya tan kato ka size ka nang red sampai tu video junga jong proportionality ba phin so thu e kene tik e ka batan ya kini ki e baro ngandro ne uni the nucleus ubadan protons but neutrons of the neutral so kane ka nucleus ka long positive p lada hangye sabar ni don ki electrons 2 electrons of first shell 8 electrons in the second shell kadon ka jingya tan hapdeng namar kini ki electrons ki de negative charge kenmari kata une nucleus part ude positive charge te berbor kadon ka jingya tan hapdeng jong new positive charge but une negative charge hangne ngadro ka size jong new atom kane ka size jong atom ni neon tangba ngan ice of awake nang long 11 kamot une de sodium 2 8 and 1 kini sodium ude metal bat ka size ka he ladang ya perkhat pat kom jong fluorine udon haka group 17 te ka size jong fluorine pat karit haka bayan nujor bat une sodium kamut ka jingya tan hapdeng ine proton tamut ka positive charge but kane ka negative charge ka jingya tan kan kam klan namar ka size ka kamrit lada kia ye chisamla kia ya ringkat kia than kati kia kudup kapani bakia ye kamu ka jingya tan apre chuki ka klan te henrai kat ba ka size pat kanang he kini ki kejingya tan hapdeng jong kini ki electrons nadu protons hadu une outermost electron kane kejingya tan kanang duna namar baka size kanang he but la shales ni lata kitu ki samla arngot babli kimya issue pensa i kilas dang manya jingai
tinggal try filas tu. But lada kita kesamna kimia issue kamut ban punya khlat ya kiru kasuk. Namar bakila khamya jangai. Hangeru namar ki atoms jong ki metals ki badan sa left hand side. Ki he ka atomic size jong ki ka he. Teka jingya tan jong ki nadu nucleus. Shau te outermost electron namar ka size ka he ka jingtan ka bangi khot ka electrostatic force of attraction kala sedang banrit. Kat bangi dang ya part across a period. Now sodium shatai shabwa udan shaune fluorine ka size karit ka jingatan ka khlan. Kemudian ladang iya nakadiang siya kamon across a period ngan tho hangne size decreases. If size decreases, the force that attracts them kaneka force of attraction ngan tho hangne, the force of attraction increases. And guys come to aso tu yakni and rock yakni khaniat. If across a period the size decreases, the force of attraction increases. So ban when your electron na kato swapan yes tu kata lada armut ki ya tu kata ata ban punya khlat ki kala e kumno ban sto if the size decreases kamot ka jingatan ka khlan ban when no itu electron na auto almost shell ru kalong ka ba e. So across a period as the size decreases and the force of attraction increases, ionization energy increases. Idon kam kabor ban wengi electron itu kam kabor kabahe ha. So ionization energy increases. Down a group man thong ne. Down a group pan size increases. So if size increases, the force of attraction decreases. If the size increases, the force of attraction decreases. Lada armut ki samla ki armut ki shi samla baye kimya issue kimya jan shu kamot ki la khamang jangai ban pani khlat ya kiru kala khamsuk. So ban weng no itu electron na to outermost shell kala khamsuk. So ionization energy decreases. Yang is kam pilasoto ekhne kabenta across a period ionization increases, down a group ionization energy decreases. Mentapat ini point. So asya ko kabenta kabangi